Kiying bajrong tam hapo kaperthei bawan nangkong kadai ka Burj Khalifa badan nia jingjrong kumba 8,000 news ma khat new feet ka bawan baar kadai ka Shanghai Tower badan nia jingjrong kumba 8,000 new pulai feet ka bawan balai kadai ka Maka Royal Clock Tower Hotel badan nia jingjrong kumba 6,000 kandai spa new puar feet bawan basau kadai ka Ping and Finance Center ka badan nia jingjrong kumba 6,000 khandai spa 1,000 feet bawan basan kadai ka Lotte World Tower badan nia jingjrong kumba 6,000 praspa khat khandai feet bawan bahindriu kadai ka World Trade Center badan nia jingjrong kumba 6,000 new spa 900 feet bawan bahinyo kadai ka Tianjin Chao Tai Fuk Binhai Center badan nia jingjrong kumba 6,000 new spa live khandai feet kabawan bafra kadai ka China Zone badan nia jingjrong kumba 6,000 new spa live away feet bawan khandai kadai ka Taipei 101 badan nia jingjrong kumba 6,000 new spa 1,000 feet bat kabawan sipo kadai ka Shanghai World Financial Center badan nia jingjrong kumba 6,000 new spa 4 feet